Kajingyale jong ki bor sarkar ka jilla bani khun persya ya ka jingkyu state jong ka jingpur jong ka jingpang coronavirus hapo ka jilla kadang yale bat kadang yai pun khre na ka wai kasingi sya ka wai pan menta kasingi pan na kaliang jong uba lambor malngyang ubadeu chairman jong ka Meghalaya State Planning Board ubadeiru hakaju ka por kumu member jong ka Meghalaya Legislative Assembly uba mikmat na ka Nongkrem constituency Ulawan poi ha bernihat na ke bentaban wan jurip ya ka COVID-19 testing center. Hakene ke jingwan jurip une menteri ke sarkar jela. Ula ong banamar bakane ke jaka ke baki nonglej nangwan ki yaj lenti. Omdei tangki bawan hapo ke jela Meghalaya. Henry ke deiru ke jaka ke baki beriu ki lej cagi wipat ke jela jonggeri India. Kumta kadon kamban penklan shibun ki jing perking bat ki jing yada. Kenang bakan long ke jing syong suk syong san bat ke jing bit jing biang jong ki pajba ke jela. Hi, kajingwan menta kesengi kalong si benta ban pau ya ke jing I museum kaliang kajengi menta kini ki frontline workers ngi ba kini ketika way niki major entry point ko ka northeastern region bro koi te kajing wan sini kalong ban yoi ya ki ban sngau ye ki jinge ki ba nakaliang jong ka district administration ye kendo jinge ban hot nakaliang jong ka state government persyang ban le bahatam and ring isu thu ye jing room jong ki brio nako kani ka lenti hamtaw na po bernihat kalong de ki pho hajar what happening jong ka jingdon jong kani ka lockdown ngi ba ka average ka poi lokumnom no haki arpo hajar tam singi te ngasngo ba kadai ka jingkit kabakhia namta ka district administration kumjo ega sarkar ka jungi kadai hlo jung kini benta ki ba ngiwan khnang ban assess dalade ban pet yekai ka jingduna kumno nginla ban yarap shushu yeki banganra shaka sarkar ka jungi yeka ba ka district kum ka district ki panpa bat kan snow panyakren halo jong ka banta ka ba how September kilaong ba ladon kamban haban baked no dane pantilino yigitu ki community quarantine center ki ba ki panlong kum haki school tementa ngi haban prakhat ya kataru kumno banle nama bakiong nadu ki class 8 9 seneng ba le sing la ban haban sedang no yaki kelas ki jongki te kumno ban urlong i kata lada wengi kita kemot ki khana 7 chapo kin haban dan ha chu hi ka pok school te nga de kata banta ka bang aso ba kane kade ka tour ka bang inya sa kaleng jong ki district ki bokhe ban yo sngo ya ga jeng ban sngo jongki ki e ki jinge ki ba maki ki kendo te kum way na ki bopet kumukli jonga State Planning Board kani ka kamram jonga bangan pansngo pat bantip ya ke ga ba makikidon kam banyarap lem bat pansngo sipo ka score jonga government ya ki ba banta ki ba fair jonga ni than ki jongki namar ngi i hagini ki sngi balino ngimshim lai i bagandan ka ki positive cases hapo riboy and rementa ngi i ba ki positive cases kilanang kiyo te kawai ka ba ngiwan ba niya kaya ba siya ikalong ba ngimsngo kuwa ba kaya ka central government kaladap ban ay lamba jong ka order ka ba dangsyan ba de ban plight no ya ka interstate movement ban plight no ya ka jingarung yami te henry ngingi iba kani kadai siya kata ka jingma ka bakraw namar lada pishim katkum ka population ka ba ngingidan dadang ya compare bat ki wipat ki jipan rio ki bukan sport rithor de kamot harithor kalong bait ba kimla shu ban control kimdan shu ki machineries bagin control te de nama kata kila plat lan den rei lada pikhen ya ka population ka ba mangi kum ka jalangidan gidang long tang si tro bat ki wipat ki jipan rio ke ngisipti yang balada ngi pelat kamot kan wanra kajinge bakraw nama kum kajing tuna kajing imde ki ba hepat tingi dan kata kajing sngo badai ban ya chua kane ka jing check ka paka panumpat pelat
ba nag state government kadiban dang parking shwa ya karukom perkhat pradan hagbede bat kene ka testing namda ki breu ki ban shabar din ga jing kren yang pibla ya kan ila ya kren di madam di sini dia ke ga jing lap ke pibla di siam ke ga pios no ngai tangoi DC la prashang banle ya ko mahatam ngi ba ka the second position angne hapo ribhoi kila le shisha ka eg banta ko ba idon kamtam kila prashang kata ka movement namar ba hangne ka de ba etam na pateng kiwipat ki district namar ba hangne ka mot ki runglut ki jaipunreg bo phe ki balech ki state bo phe da fikren ki balech po Tripura fikhen ki badan po Mizoram khen ki badan po Silchar kumta terter te kane ka de gawai ka entry ka ba major entry kuman siong no today halo kata i DC lapan sungo badan ki banta ki ba ngin sa penbed ngin sa lang isyong hakuban ni prakhat namta gani ka kam shibit and la hai nang ni ngin don sa gati prakhat apo second house ye ki banta ki ba mai in pen sungo nang ba kanyo ban ra marmar ki ni ki jinge ki ba kum ka desik administration ka ikindo jinge